Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Laingut ki samla senrang khasi ki badai na kasinong wa kaji ka bahap ha Southwest Khasi Hills District kila syak takti ha ki barjella ki badan kumba arphongut AA kat bakidang yai lenti na madan golfling Shillong ha ka arpho trik unai leber arajar arphuwei ha ka por kumba phrabaji janmet kini ki laingut ki samla khasi kila syak panemen sound ka basya dung da ki bilor bier ha kini ki runar ki dai ki bala itho kerteng kum upher san roy merthong ubala khamsi tom jorbha bat ubadang don menta ha pedeng ka jingbam tip breu hadu menta bat ubala don hapo intensive care unit jong ka super care hospital Shillong na pedeng kini ki laingut ki basya sho arngut ki laman saujur bat menta ki don ha pedeng ka jingsha sumar hapo kanehi ka hospital na kalyang jong uba tailin roy nonglang ubadai ukpa jong usamla phersan roy merthong ulalai ban pentip marmar ye kani ka jingjia shi ki pulit ka pasture beat house ka badan hapolo badulo ongru ba un samudui de ka ejahar persya ye ki runar ki badan kti hagani ka kampen trim anda ulo tokit bha nala ukhun ye ka daw ka bala penlong bakin ngat hadu kani ka apon Nagalyang jong ka Seng Khasi Students Union Southwest Khasi Hills tang shuyo ajing tip halor kani ka jingjia menta ka sngi balang ka arpu sautrik unai leber arajar arpuwei kilawan marmar shanong ba Shillong ban lait jingo ye kini ki samla bada jo ka por ka seng kala kerpat ru ye ka tanat pulit baka dai ban pendong ye ka jing thuat ka bajor ban yo kem ye kini ki nongle kam beman ki badan kti hagani ka kam runar ni songkia du kata hadin ba ni layo jingtep ba woi ni ki parathan jungi na po wa snong po wa kaji badai na po Southwest Khasi Hills iba idan ki kena ki ba sa sini Shillong ba menen haka sonde ba idan ki laingut ki ba beri parathan pradong jungi na stay ba ki lekai po kofling te hadin ba tu janmit tu nak liang ki wi pat ki bomdei khasi long kila kta kti bet ki brujingi bat arngut kila poi sha ICU bat wi pat la shuman saw mala bat wi pat ula man saw jur bha bat nadu sonde hadu menta kasngi mshemla pat tibru hadu menta te kaseng prabor hi ya kani kamat mi ju sokya bha ka jingsha kta kti baman kapor jung ki briu jungi ki khasi jungi parado persnam jungi ha kani gari jungi jakal je ba ni sokya du kata kejingsha kata kti baman kapor baca peniap kejing penmensaw man kapor haki briu ki bomdei khasi bagi briu ki bawan nabar reina liang jungi kaseng ni soban ong tu ki briu ki bakta kti pada kisngo dak kti hadu kata wan syakmat mi syakmat bat ngi kaseng bat hangta pakaseng lalong balakloi hakno no kopor lada kikwa ban yatungku bat kejat benriu lani bat ngi kaseng nak liang ke kisu ngi maham teng e bha yakini ki khlajat ki ba barabor ki jupen ki ju melin kani ki jing takti ki bru jungi te kena nak liang jungi kaseng ngi soban penpau kum ki perdok persnam ru haba ki iya kani ki jingja lada ki jing syak takti ki bru jungi ide ban mi syakmat ban yarap kim de ban supet kai untuk nomor ba kalong ke jing sosi hadin lada ngin supet kai kumtu bat ngimtip ke banja wate lediru yo pingat hakowi por lada tim yarap ti por ndak liang jungi kaseng hi ni sokya lor kani ki jing sya takti ni perdok pertan jungi kaseng ni penram ru ya kani ki jing le jung kitu ki brio nomor ba
kat kum ka jing itu yung kini ki brio nak deng we balaj bagi ong kidon arpongut ki ba ki syo ki bom kitit ki hadu menta ba nak liang jungi keseng miso menong ba lada hang ni hari lajong ngim sengan chu te hai ngi pimut ba ngidang sengan lada hang ni cakal jong ngim sengan chu pimut ngin sengan nyapo asam bangin le chapo asam lani sa Kolkata lada ngim sengan chu ni cakal jong te tangtai na liang jungi keseng kaba ni mahateng kini ke khlajat kaba nak liang jungi keseng ba ngin yai budin ya kani bat ngi turu ya ke polis department ba kadai ban simkia halor kini kimat ba kadai ban stat ya ke jing toket halor kani ba deban kemardor kini ki brio kam dai ban le sting kamut ba tang ba jia ki khlajat pin kem no kloi nrai la da jia ki brio jungi pat pin shu pek kaim tu pin slam kata ka jing kem ki brio ban investigate nak liang jungi keseng ni kwa hi ka police department kam dai ban kadai ban simkia kumba simkia man kem ki khot jong keseng bat kadai ban kem mardor yakini ki khlajat ki ba pen masaw bat mat thombori ki brio jungi